Khubor Phibaro Shagathub Khubor Jungi Gadon Bosco Media Network. Kimat Bakong San Menta Kasngi Kilong. Daka Jingi Trilang Gi Khat Artli Kilong Ying Late Ying Mini Donut Bakut Dam Ujisu Ha Tengal. Penkre Eka Good Friday Daka Hallelujah Daka Baperta Sa Narpna Ong I Pastor Nongsi. Shongkun Kashat Sukmin Sim Ki Kun Uhnyau Trep Uhnyau Pansngat Halumpung Waking Harut Kwa Kra Hajayao Shillong. But penjulor ke eryong yiki kat santli ki ying kisem hashnong nong deu sao Hariboy district. But mentangin pa shigi Khubor bakam benya. Halor ke jingmi Khubor ban kliap lama ke sing Tremont ngobha ke nyau terep echik national movement na kliang u president Oba David Maulong rengkat ke jing don lang ki kat tu kat ni ki dukhat ke sing kila kentat mardor ia kate ke jing penmi Khubor. Habakren kilat pathai Khubor uba Maulong ulapen syai bekejingi kendu jong keseng kalong hadin ba u general secretary berim ula syuja mentala shisnem tam klem kejing pentip AA. One room kinsingau ba ban ya room syadi ye isem jong kabalang jongi ngilapet kre ngilaya le shitong ban perbian na kabenta Kasih Syapran sifat kahokane. Lihat sekarang NHPF. Jadi kita maka NHP kan kira lama. Jadi tak aduh mentah kalian jongi NHP yang part kalian lama ya ke hidup betul. Jadi nak kalian jongi ki kuat pergi lihat sekarang NHPF ki kuat per tahu kalian jongi sen. Nak kalian jongi ngom tahu milih. Jadi pandangan ini semua agak part lagi bah. Wapia lagu yang kalian jongi ya. Jadi buat pengguna ke NHP bah ke NHP aduh mentah. Hidang dan hidang yang scam nimpat klip lama tali dia. Pada ni scam tu, bah nak kena juga ngawang lagi bah kimdai ban tukar kimdai ban lek muslia hal keteng jong ke NSP. Aki kuat ya, ki kuat lek ke bangun lek. Dari bumi ban misuse ke NSP. Te kawiru ko masiong ru ba men kan yang ngalap ka jibakla jongki ha ba kialam bakla klam kanu ko jingtip ko central body ha ka ba presiden udang don kasi isi ke central body kadang don Pirai marway bentung you know kami hap lane pinweng suki pinweng pinhiar kadani no kami hap lana pimrai kok sentul budi Haka Shipho Tarik Uyayong Lepenlong ye kejingi sing Samla Khasi Jaintia Presbyterian Assembly ke Shipho ha Mustem District Mustem Jawai Presbytery KGP Senat Mingi. Hakani kesngi u pastor IW Nongsit haba ai jingkren hakapor jingi sing sngi ula pensyong nongrim naka gospel jong Lukas kalenong ka bakhat kendai ka dekhat ka balai kendai. Kabakren halor ka jingle rung jong tra Jisu shanong ba Jerusalem kum usim shitayo shwabo unsha sa narpna. Ula penkut eka jingkren da ka baong ba ublay un kurkuru halor ka jing penkre eka Good Friday da ka jing shem minsim amban kalaktin kaladin bah ka jaka ban ong sa narpna ngin ong hallelujah. Haka jing seng haka por step layo eka jingkren now pastor ki pariat. Hakani kesngi layo ru ke jing wai choir na ke jing seng samla balang la thalabo na ke jing seng samla balang umsau kwan na ke jing seng samla balang mairang na ke standing choir KGP Sinot Sepngi na ke standing choir KGP Sinot Mingi bat jing seng samla balang Mustem. Kahnyau terep echik national movement East Khasi Hills District hapok kejingalam jong ba ICM President baruba bawan nongsit secretary kilahiar balik khangker dep iki katu kat ni ki office sarkar ha Shillong ke balik persya da ka bapli office hakani kesngi bekerpang jong ka syat sukmin sim. Neng putnem kani ka office konfli naklihat sen ko ko lawan banwan man khantala ban be iki senri mantaru nilawan ini nilap syaba kadang pli marba kaseni nang ni sukmat long ka kamaham ada hino di office dalong ba kimburom deka kurso maneka yoni ki khasi ni nang lihat kasen nang ni sukmat in simpat ko ke senjam ini mas nungwan tan ni nila khantala bat nila be no iki ba nila maham ru ba nang ni sukmat undai ban ong ban yai lai ban ne ban penken ban ya ka 60 ba kimburom ni ka kurso ni si
Hakasngiu belai ke shpauterik uyayong arjar arpoar lekerku ye ke yeng meni bela ainam ha ke donot bekut tamu jisu ke bedan ha tengar ke bahap ha parish light kro dai father rangba ke parish light kro father getwin warba harengkat ke jinge don langki arngut ki pamen sim ke belai don benta ha ke jing mas bat ke jinge shim benta shithem ki pat riunget ke parish ha ke jingat president slatlai ke belasdang na pelau jang ke Bharat Scouts and Guides tengar hadu ha yeng meni thamai. Tementang ini Pashwa Shipor Shekini Kijing Penbena. Ke Divine Saviour Catholic Youth Association Nongthmai Parish kan penlong ye kijing shat paskha ha ka khat niau trek uyayong arjar arpoar Hamadan Football Parish ha kapor arbaje nok phai sngi. Lakhot sngo bhai phi baro ban wan sakhilang ye kini kijing shat paskha ban aingo yo blei bat ban pin em ye kariti ke dustur ukhon hinyau trep hinyau skum. Pila ruban pet live link ba ka Don Bosco Media Network YouTube channel. Bat mentang ini phai biang shiki khubor badang sa. Kashnong nong deu saw Hariboy district ka baha papo ka sin adi block umsning riboy kalamat ye ka jingsha penjulor jingi khat santli ki ying gisem ha ka eryong erngit. Katay ka jingja kalajia ha ka miet jang ka shpautrik uyayong ha ka por hinyo shiteng AA. Napadeng jengkini ki long ying long sem ki baladu ye ki ying shong ying sa jengki ki la don ru ki bala minsau na kadaw jeng jingban jengki ding ye ki ying jengki kat kum ka jing ong uba AB wajri ubalong urang ba shnong ulai thu bahagate ka jingja ki bor mariang ki lakta bat penjulor ye khat santli ki long ying bat kawei ka ying meni balang shnong Catholic bat ka balawan ra ru ye ki jing minsau ye ki kat tu kat ningut ha ka bede ke jundu nong ha ka bede bukarap karang Nakalayang jong ka dorbar snong ha ka jing khain kelum ya ka jingnut jingsap borok ha ka biadai bat ka jing wan ban penjat nakalayang jong ka bor ka mariang ka jinglut kam duna su ya ka sanlak la ni ndrulak tingka ha biadai bu ni ka jingja kumta sai sin ida kerpat ki bor bahalor sung ba pedlam yo ilam akum ka ni ka khap jong ka jingja ka ba snusi ane poksong ka jungi kenang ba sai sen pat kin la ban maromot biang kin la ban yeng biang la jong ki kejat ha ka biadai bat kini ki jingja boro tangkat ni na kaliang jongi kum ka snong giwan ban pun sngo kren jong phe kam tam ning ba kini kilat patai kubor khnai ka ba kan long le se yo don menuru ki badon ke jingyu i na ka banta ban ai kiti kamon kiti kadiang ta kinong song snong ki jongi ki ba mat kini ki jingja phila ban wan phila ban yarap yini lingba daga ba pinwan mani kundo lingba kinong ilam snong khnai ka ba pinyo i ki jingtip ki ba benya bat ki batikna Kakharang Sports and Cultural Club kan penlong da kajing kop nya kali ding ka bajutip kum ka kali ball bering ha ka lai pauterik mentau banai yayong arjar arpoar habakren bekila pathai khubor u advisor ka kenhon Kharang Sports Club uba banjab mukim ulayatho Kawai ni ki club ki bola remtam megalaya mentau snam gandap sanpo snam berhalo kajing rakhi ya ka state hot kajing dap sanpo snam jong ka jilla megalaya kajing dap sanpo snam jong ni ka club Kawai ni ki club temen ka rem ni ngobha ban announce ya ka jing penle kai ni kali bol bering bad ya ka cycle ka jing thmu jongi ka long ban revive ya ka jingnya kali bol bering ka bang isem hakaleng kari khasi jantia health but ngisem ba kane ka art ban shna but ka jing sultanat banyak itu kali bol bering kala nak hamduna susu mata lengba kene ka jing organize mi kene ka program ni kerman ba gitu kinong shna kali bol bering kin yo kan long iki unggalat yo kam yo jam
but hakawede ba ka cycling kani kadai ka sien ka bara nangkong baki club individual clubs kan siam ya ka banta ban organize ya kani ka event Kashat sukmen sim bashisin chisnem balaplong da kaseng khasi sengkmi halumpung waking haki khongwan jongkawa umkra hajayao Shillong kalasdang da kashat nokjat harangkat kaput katem bat kajingkan ut surus ngautanat kibami nakatang muri lapun kut menta kasngi ya kashat waking ya kabalatip ru kashat per em lapelong nadu ka khatsa bat khatsan terik uyayong jong kasnem khat khandai spa khatway Henry Hashwa jong kani yakini kajing shat la penlong hamau khar nadu kasnem khat khandai spa khandai kajing penlong ya ka shat suk minsim halumpung waking hau banai yayong kalong ban ai ngu yo trai nong bu nong thau ubala kurkhu kar hai ye ki khun uhinyau trep uhinyau pansngat ha ka rep karyang ha ka khai ka pateng kajing kwat jingkhia ha ka tho ka pule bat hai ki we ki benta jong kajing em Kajing penkut ya kashat suk mensim kalong da kajing shat pelun ya kelumpung ha kabaki nong shat kenthai ki shat hapadeng bat ki shinrang ki shat tawyar pelun narut ki kenthai kajing penwai ya kashat kakut ha kashat masti de ki ar kan hon habalade kapor banyalet nyo shaying laylum krui ki nong shat shinrang ki duhalia bat upat ba nong sinran belin bat ki ami rinti harungkat kashat kemen kapawar hapadeng ki jing thaba jong ki dong musa Rakhi ka balang Catholic ya kale niam sngiu blay slatlai ka balang Catholic amtang hangni Shillong Archdiocese Henry Hashitlup ka perthai. Henin kasngi kala rakhi ya kale niam sngiu blay slatlai. Hakani kale niam kiling do jang balang Catholic kilasdang ya kani kale niam da kajingir kui ki slatlai bat penbot bat da ka mas bakoi. Kani kajingle niam kalong shibenta na kajing rakhi ka porlen. Kajing temu jong kani kale niam sngiu blay slatlai kalong ban pinkin mawi ki para banget ya kata kasngi ka bakraw habagi khun Israel klap diang burom yo tra jisu da kabasyang de slatlai ha kapor ba urung sha Jerusalem ar hajar snem minchwa hakani kapor ki khun Israel kilakan hoi ki lai risa da kajing kemen ya kata kajing wan rung jong jisu sha kanong ba Jerusalem bat kidai perta ya ro pendon burom da kabaong hosana yo khun udabit Henry Shen kini kiju kibriu ki balasha penchoi penshat ha kinong ilam jongki kilay ong ha kasngi tho ding bakhoi sa nar phnayu u kani ka jingja ka pinkin mau ye ka jinglong briu ku ba amla ban ong lupa kirim pe ying kristan ki ra ye kini slat lai she ki ying ki sem jongki bat ki bo iki ha ki jaka ki ba kham kerpang lamar ba kinget ba kani ka jingle kan ya dai ki na ki ba bon ki jing e ba jingma kham tam na ki bor mariang Ko kupau ba happening topen roi ya gajinget blay jongi topen roi ya gajinget jongi ki pa jong me batu shashkor ya gajing duai jongi to kerkhu da ka bor mayan blay jong me ya kini ki slatlai ki bangi bat hala kikti daki ngimut ban borom ya ukre sukhon jome ai bangin borom ya u man lagasni da ka ba em hau borbor namar ulong utrai kan ran junam la junam amen Bat dakitu ki khubor ngila poi shikabukut tat hadu penginde syambiang khuble shibon